Kumno perlog ngapel yang sumpah yang ipi syaga program bankan minta kasih kali ka katsau terik u jayong arajara pau but kami ka news ka basusi pa kalawan kani ka kelam corona sa Meghalaya COVID-19 la test positive ai iwe doktor iba dan ha sor Shillong but aku kalian berang perkara selayu mut ba ngam ting ini Jepang kamut bang ngam husiar tang ba ngaban krensha ya pi banyak kebatin kabha banong kibri bajai ban bangin ya cekmat lang iwe kata pat kampau hakarukom kerenjung kibreu Spang nu doktor, spang kayeng ka semjong ha social media bara Facebook o WhatsApp. Kampau ra kata kajing keli. Klam tip spang ki fax. Ne wan jeulet ne kumtai kumno sngoru brio. Kumno long menta ka kesu ka koi ka kya jong ka met ka pa jong ka long kumno. Klam tip ya kataru kini kiksan Facebook siomno ksan lempay lemdorbar kini kiksan Facebook menta kini gibreo kila mi bat kila wat snam bat kila bisha tapi pene i tele ki comments la wai tangba kani li banga softia ba kidi ki jo gibreo pan ki bahaka sing sande ki why bakia duai but kasing Easter kia kan ut kita kisur batiang mentapan kita ra ki atiar banit mat banit pom ngatat ngam nong isu ngasu tiaman aku kalian ngamar ba kumno pila ban kaladur ta kajing kloi ban kaladur ki beriode ngangal mo aku kisni film kumni la sai film kumtai te ngasmu long jokes pai kani hadisha but long kawi pat belum serius kadiba kindon me kibriu bishim kabu pite menta pite kin mi ba ki ngala ban pen khlut te hang ne ru ngala pen khlut ye pse bas ngap ne ha kumno pen khlut kawe anong pi utu u persakurem jong u doktor deu kasi lawa yang total ka 10 kayo kisa mi ki comments beper ki brio ki bakumno ki san Facebook ki bakumno kin mi bat kin ai comments sang ni tala yap sakawe u doktor boyo pang de u kasi paka u kunchi teng hang tale ngatip ki ki brio kin sa ong bat kumno kin sa ong ro tangba kinong sim kabu gibon but haka jing ting jung ki brio jungi ki bon nungiru ki ngin sali bodien ba yaki ngam sutu bakini ki brio ki ditang kinong pen anomno ki bakwa ban ken tha ba yaki ke te barush ka tu mental akham jai ga beneng ka perthai ka himasima ru ka akham jai ka snong ka thauru te hable limba ka Facebook lese ban pen songsit di brio ban pen ke kore aki tangba parlo katus nam unu doktor ula sakri ki brio katus nam ula pelat ya ki brio naka jingpang ula ai biang ki ka koj ka kya lesi ki ju ni ki brio ki ba comment menta kan ni snam ula tres tom na benta ki kesan menta hakani kapor budan kami ke jingkersan ki brio kile akomne hato kanyam pila ben bot ya kanu kanyam hato kanyam na pi kaong mapi
Tay ban long kum ta Ibreu ne kum no na pismo kum no kata nga te dala de hing nga sungo kum makam de ka balong ban ngim de hi ban sung shit tan kum ne ngim de hi ban long Ibreu ki basu hainu ni por la ban bethai ni de menta khamtam ni de ban long Ibreu ki ba kham puson ki ba kham jai ban ni de ban berkat ya kalawai juni kasuk ban pengklut perlo kasuk ba tang ba ban penjai ni kata tak ada ba ya ba sa komen mo at sa ki sa share ini video ko na pisutan. Kubli sipon.